shem yakaiden ba pi su sieng hat wei tu liao ha jing pos niu ba iet pi pao ngak kus lai mar wei hang ta pi wan ping tien yang nga ngak kus lai mar wei hang ta pi wan do iet yang nga kan de pi sa pai sha dem tits nam sa ne tu iet dar hem dul pha bim ka pen yap ma lak men si ba pi don rin ka Shanga phi phai sur melung phi kran ba cham hi jai shadam ruka kinde o tang shapi hap lên kami basam ya phi wan kir siêu yang nga hap lên kami basam ya pi wan kersiu yang nga bên sen răng ada katong ko bain krum aku shadam dona răng ada kapang lada badna bait pim dan lang la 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 kan de pi sa pai sha dem tits nam sa ne ji iet ka hem du ha bim ka pen shodi na ma ria pi na la sho ji ne Ramui changa phi phai sur melong phi kran ba jam hi jai shadam ruka kinde otang shapi hap lên kami basam ya pi wan kersiu yang nga hap lên kami basam ya pi wan kersiu yang nga bên sen răng ada katong ko bain krum aku shadam dul pha bim ka pen shodi na ma ria pi na la sho ji ne Shadam tits nam sa ne tu iet dar hem dul pha bim ka pen shodi na ma ria pi na la sho ji ne